parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kababang bat kabasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise. Scam kisamla ki hap longkum ki sipai ban yada ya kasnong kathaw kisamla ki hap ban longkum ki sipai ban yang rang ba banong ngien lam island ya ka jingsniu bakan wanrung asnong astaw jongi ka jingjele jong uniu jingdi ubasniu u drugs bong ni lasdang banrung haman laki snong githaw ki jongi te wat island re mo wat nam island dalili ruam wei baladon wei wanrung asnong wei balangat wei kamut kan sapur bet haman laki ying te ki longying longsem ki belangat sisa te ngais ne kadon sisa ka jingte ka jingkhum kadon sisa ka jingjenjar ban dekat nau tu jingmelin ubas new tenga kentui ki khun samla sobha long rangba yenggum ki sipai ban yada ya kasnong kathaw banginam ailat ban wanrung uniu jingdi ubas new uban penjenjar sisa ya ke ying kesem bat upen penduk sisa ya ka jingsong suk songsangan ha kisnong githaw ki jongi te ngakit bok kerangi samla kumne pie teli todang ya todang ya buram markeliang kum ka klub bat kum kiseng samla banginang la ban penroi ya kisnong githaw bat khamtam ya ka imlang kasalang nga jongi ku tegluti mo kan maung ding por berem lai puai tarik arhajar khat praspi lawan nga hanging ju jakahi tu ko por nang election MDC arhajar khat kendai no te lai puai tarik ha kan di ju jakahi wan nga mentaro ju ing por ar pu tarik mo ya perno katang sisi arsni tang mang ju hing mission ongking ju ing tau chile MDC bang asa sisin ke nganget ba nani na chlong te daya kerlasa bakat noro ngangit nganem rem ni chlong ngamar ba hingtang jingit kongres pi mo te nget nga bang nings ni ka jingi kenduk lang chomi ni kalong kum si benta baki konsamla jong chlong kwa ki banilum yalang mo bandon tang tayo le kemen pra chlong pra thau don tang tayo le kemen nam taki konsamla de kum si benta baci te song ni ya ka jingit sisnong chithau bat ka jingit ka jinga boro markeling prachnong prathau te chimar sim bun por nga ai khuble langa phibaro tenyek bang ning sgi kanig sgi ka jinga kendu lang kan longkum ka dak kashin ka ba ka seng samla chnong
rengkat bat ka klub mo ka klub ka badon hasnong athaw kadai sibenta ba ka klub kalum kalang ya baro ki kon samla hani to ong dei thanre tangi samla bat ngap nga mene ti rurang ba oi lai le kai ki kilong keme lai le kai ki samla lai le kai ki telay komban lang baro te kalong ga ikai kan duksa ka baha po snong yelum lang kumni kum si snong si thao banwan ra ya ta ka jing te song ban ya burom mar kalian te to ai ba ka ni gasgi ka basa jing kan mau ba ki khon samla jong ka nongrim jermi sport club kilala ban penlong ya ka ni ka jing kan do lang kum sisnam ka jing ni kan do lang ha ka bangini la ka ya ka ni football dei ba ka jing angnut ka jongki kala urlong mentaka sengi ya ka ka bakila terang kila kwa ban penlong ya ka ni program tengangit ngindang ya kendu mo ngakit bok kirang ya ka seng ya ka club baka nang la ban tre khamha ngai khuble ya irang ba snong skatrisnong armut ki samla rang ba ki ban nang tre ya ka kam snong na ka benta ban penro ya ka snong ka thau bat kumjuru ban te song ya ka snong harengkat ka jingsuk jingsan Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai